mentah jingiatylli kalau don saya pintu. Ia kita infong serumat ibompuak ya jingiatylli. Namar ka jing scrap no ka government ya ka project ka babu apa Lumpongdeng. Kablish buni pibaro and I welcome you back to what would na. Temta sengi kalong ka sengi ka bakrautam yang kibriu. Kibriu kasi jantia karo hibro kawai. Kasengi ka bakrautam. Tani kibriu patip ka baja apa Lumpongdeng tengah syabak batai kendian. Ka jingja kalong ba ka government ka ai ka jaka na Lumpongdeng lai pendru akare ai manchnai da ka project ka touch and results pa. Hapo Lumpongdeng. Te kajing protes jeng ka Green Tech Foundation, kajing bu jeng kali ka Green Tech Foundation, kajing bu jeng kali ki padba, kajing tali ki padba but ki Green Tech Foundation kalawan ra ya kajing scrap no ya kane ka project baka government ka bu hapo Lumpongdeng. Ini mentah jingiatylli kalau don saya pintu. Ia kita infong serumat ibompuak ya jingiatylli. Ikurin di bahar lain umlele. Jingiatylli mentah nilai UI ya pintu. Kane ka sengi kalong ka sengi ka bakraw tam mingi kibriu kane ka peni ka jingiatylli kalong ka bakraw lor ki barokhat lada ka jingiatylli ka wanra kade nam da ka jingpha ngi de banyiatylli ka wei ban yo e kane ka jingpha ban yo e ka jingpha ko shnong ka thau ko chungi namar kumbang wei ram ba shnong ba hapo umyam ka jingjaw umat kibriu ka adabdon haka por ba kishna ya ka dam hagi ka khnais ba andru phaw haka por ba kishna ya ka dam kibriu ki yam namar ka jing du no iki ka jaka ka puta ka chungki ka yo ka hat ka chungki ka jaka thung jaka rep ka chungki ka yeng ka sam ka chungki ki briu ki yam ki pad donot te o ang uram ba shnong ba ngim ko abni I se kane sai sin ni kane ta ka bha ya kar government makan scrap no ya kane ka project kane ka jing ajing mudrung no ram ba shnong ka long ka ege ka ba kraw koblish buni kini kiram ba shnong ki bala itrelem ba koblish bunu khamtam ya ka government ka bala sngap ya ka jing ang not ki pad ba ka jing ko ajing ki pad ba but kane ka pen ka leadership ka batikana ka jompi but nga shnai kini ki video ngamdei banga isi development hendreng asngo baka priority ka baningkong ka jongi ka deban long ka may mariang namar ka may mariang ka ailo dingi barokot kiso ki jor ki chap ki jimbam jindi jongi barokot ki air ka bakhoi ka ka bandi ka ailo dingi barokot ka baningkong do ka day ka may mariang de ka development ka deban wan nama kam day ban punjulore ka may mariang par hoit ka jing wan ka development ngi happen le ikini kita ka jing odeng ka jongi ka jing ti khndo hendrei kam day ban pendu jing yo ki breu na ka may mariang pat kada ka long bangong san ken mas ka banong koblish bone Green Tech Foundation ka bala shong protest ka ne ka bala shong hunger strike hadu khat ar sngi banyo ya ka ne but ka jing yo ka dei ba ka government kala ay ka ne ka statement ka official statement ka jong ki ba city hang ne pen pe ya kila ong ba Lumpongdeng island ka bala ain lai pandro akar kin num don show kin weng no na ka ne ka agreement ka bala bu habuna February hapreng ka Directorate of Tourism jo ka Meghalaya but ka Umyam Hotel Private Limited ban bu ya ka touch resort and spa kiyang kumta te kalong ka ege ka bakraw yungi kalong ka ege ka bakraw nam takari kasi ka jungi bro ko te don kibriu ki ba ong ba don kibriu ki ba ma oh no bro to isi development economic time amne bang isi development dei per khaba ka wei ka liang am I compare sa ka state ka jungi ba ka wei ki state ki wan kibriu ki ba wan na bar ki amani you guys are so blessed pirang nan kami mareng ka bakhoi ki deng ki set ki lum ki wa ki banang piang pirang yo ekal air ka pangar ka jong ki kal air ka bakhoi ka ka bakhoi bandi shakiwe ki state lete tang ko bandi kim yo babiang kal air ban reng man sem kim yo ka babiang tengiru ngi ban long kin takibiro ki ban care banda ban smare la ka may mariang ka jong bangin yo ya kane bangin nang yo bele ya kane nang ne shakmadro te ngakarmen ma pisung thu ya kata ngakarmen ba kitu ki biro ki balik bakran persha ya ka video jonga kin thu ya kata kitu ki officer kin pat thu ya kata kin thu ya kata tengam don issue pun tangkini kinten koblish buni pibaro barkan mau baka jingiatylli kalong kawai nalang yatli am ka bahret ka bahe jingiatylli am ka jing ka bawan ro am kam don ni khamar ka chungi kan mau ya kata aku pan ai koblish kamtam ya ka GTF ka balaya lam yangi manganyele persha ya kan ne ka jing shna ka panjulo ya kami mariang ka jongi but jingle persha ka jongki namata ka lawai ka jongi namata ki khon samla ka jongi namata ka namata ki khasi jantia but garo rukomjo bar khaba kham khongsan kalom mangan ai khoblei yaki pajba ki balai don bentalang hakane ka liang ki bala kli ki bala bo yaki video ki jongki ki bala share ka video na ka post ka por khoblish budi phi bar ok pajba phi pilong ki wei ki benta ki bala pen urlong ya kane ka thong ka ba GTF ka bo banum island ya kane ka jingshna hapo Lumpongdeng
tengam don issue pun ong tangkin hi ong ka ong bang sen kublish buni pi pai ba baro ka jing le ka jong pi ka wan pen urlong ya ka ne ka jing jam ta but lala kibdan ki pampadi i ka video ka janga spang ka ne ka jinja po omyam philaban pe ki video ngan bu apa ka description ka janga philaban pe ka ne video pun apa ka description janga ne philaban po account ka janga philap kumjo to tangki di kinten kublish buni pi baro until next time